kyrteng kaba U Blei u ai ïa nga bad kaba nga hap ban hikai sha phi ba phi ruh phin sngewthuh. Te hynrei ha pyrthei te ba ïaroh ruh u don hi, uba beiñ ruh u don hi, kata te ngim lah ban len, amen. Te ki don katto katne kiba ong ba la bun tang u nga bad u, amen. Te hynrei nga la dep ban ai jinghikai shaphang ka jingmut nga. Nga ka mut ba sngew ha nga. Ym dei ba kumba ong u Jisu nga long u dieng sohwaiñ, nga long u kpu ka jingim, nga long ka lynti. Ka mut ba u Jisu u la sarong. Te lada u Jisu u ong ïa kita kiei kiei baroh khoit lada sarong ka mut nyngkong u Jisu u la bakla. Te hynrei u Jisu jong ngi u khlem bakla haba u pynithuh ïa lade. Te kane ruh ka dei kaba U Blei u pynithuh ïa nga ba nga ïathuh sha phi ruh ba kan long ka jingkyrkhu ba phin tip ïa ka jingïaid lynti, amen. Te ym dei kumta kumba don kiba sngewthuh bakla ïa kata. Te sngap bha ïa kane kawei kaba nga dei ban pynsngewthuh hapdeng jong phi ba haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kane sa kynmaw barabor, ynda phi la heh la san phin sa ïatyngkhuh ha ka jingïaid lynti ka jong phi, hynrei sa kynmaw bha ïa kane ba nga la ïakynduh bun bha ki khun Khristan, nga la ïakynduh haba nga ïoh ban ïashongkai bad ki, ki ong nga la mih noh na kato ka balang, nga la mih noh na kato ka jingshakri namar ba u pastor jong ngi u shait slad beit nangne na pulpit, lane u shait kynthoh nangne na pulpit, lane u shait phayar nangne na pulpit, bad kumta ter ter. Hynrei sngap ngan hikai ïa phi ïa kane kaba u Mynsiem U Blei u hikai ïa nga. Kumba la ong da kiba bun ki shakri ki jong U Blei ïa nga ba ka don ka ktien ka jong U Blei ha ka shyntur ka jong pha, ba la ai ruh ïa nga ka kyrteng kaba ngi la dei ban ïakren mynshem taïew ka Baibl, ka mut ka bym lah ban bakla. Kaba ngin kren, haba ngi kren kaei kaei kaba wan na U Blei, ka mut kaba ngim lah ba ngin kren bakla, ym dei ba ngin bakla, kum ma nga kum ka briew nga lah ban bakla, nga hap ban pynbeit. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka bym lah ban bakla, amen. Te ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam kaba arliang syrti. Phi tip ïa kata. Na shane ruh ka nep, bad na shane ruh ka nep. Te lada nga mynta nga ïeng hangne, nga ïeng hangne bad nga pyrkhat ba ngan kren na la ka jong ka mon. Namar ba nga ïohi ba i kong mem i la leh tam ïa nga, te ka mut ngan slad beit nangne, kan sa mait ïa nga. Amen. Kata namar ba nga pyrkhat hi da lade. Hynrei lada U Blei u ong kren pyrshah na ka ktien ka jong U Blei, lada nga pat nga dei ka briew kaba kwah ban pynsngewbha ïa ki briew, ban pynbang tang ïa kane ka shkor briew, ngam kren, kata ruh kan sa mait ïa nga. Amen. Lada U Blei u ong kren katba kum ka ktien ka jong U Blei, U Blei un ïoh ban pynkynduh lada i kloi ban kylla kaba bha. Hynrei lada U Blei u khlem ong, nga shu kren hi, kata ka mut nga hi ngan mynsaw. Bad lada U Blei u phah kren ruh lada ngam kren, ka mut kata ruh ngan sa mynsaw. Namar ba ka nep baroh arliang, amen. Te ka mut ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi sngew ba ka kren pyrshah ïa phi, lada phi la leh ïa kata kaba bakla, pynbeit. Bad lada phi khlem leh, shu kyntait, namar lada uta uba kren nangne, lada dei ma nga ne, mano mano ne, khlem pep U Blei u sa sympat ïa itu hi ba kren namar balei, i kren da ka jingmut la jong, U Blei u khlem phah. Te hynrei lada U Blei u la phah, lada ngam kren ruh u sympat hi. Te ïano un sheptieng, mynne mynstep u dang kren ïa nga ba kumba u Elisha u don ïa ka ktien ka jong U Blei, pha ruh pha don ïa ka ktien ka jong U Blei. Te lada ka Baibl ka nud beit ban kren ïa kaba bha kaba sniew, pha hap ban kren, wat nym kren ban pynbun briew tang ban pynbang ïa ka shkor briew. Pha hap ban kren, te namar kata wat ju sngewpher lada ki shakri ki jong U Blei ki kren nangne bad ka ïatyngkhuh bad phi. Lada uta u shakri jong U Blei, kata ka shakri jong U Blei ka tip bha ïa ka jinglong ka jong phi, namar phim tip ïa ba U Blei u phah ïa ka ïa u, phin leh kumno? Te lada ka kren tam, u kren tam, ma ka ka hap ai jingkheiñ. Kato hi ka ktien ka jong U Blei kan sa mait kylla ïa ka, amen. Namar kata wat ju thot. Hynrei lada lada kren na kane ka jaka, namar kren ïa ka ktien ka jong U Blei te, khlem kren te ktien ka jong nga. Teng teng ki briew ki pyrkhat lada wan hangne, ka mut ban pynsngewbha ïa nga, hynrei kam mut kumta. Haba U Blei u buh ïa phi ba phin poi sha kane ka jaka, ka mut phi pynsngewbha ïa U Blei. Amen. Ym dei ba phi pynsngewbha ïa nga. Phin ïoh shuh shuh kata ka jingkyrkhu. Namar balei? Namar ym dei ba phi wan na ka bynta jong nga. Lada phi wan hangne na ka bynta jong nga, phi hap leit dujok namar ngam lah ban pynim ïa phi. Hynrei ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga ju kren, lada phi leh kata kan kyrkhu ïa phi. Ïoh phi pyrkhat ba nga nga dei ka jingkyrkhu ïa phi. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ju mih lyngba jong nga, namar U Blei u hap ban pyndonkam da ki briew. Amen. Namar bun ha ki briew ki sngewthuh bakla bad ki mih balang noh tang namar ba kren, hynrei ngim tip. Ïoh ba U Blei u la kren shisha ïa u shakri, nga te ngam ju lei lei, nga leit jingïaseng lada ki shakri jong U Trai ki kren, ki kren katba kum ka ktien jong U Blei te, balei ngam thut? Ngam ju thut. Te namar kata, ïoh ba phi hiar kyrdan tang na kata ka daw, te wat nym long kumta. Te mynta ngin ïa poi noh sha ka ktien ka jong U Blei. Te ka ktien ka jong U Blei ai ba kan kyrkhu, kan pyllait, kan pynkhiah, lane kan sneng ruh. Amen. Te kumba U Jisu u ïoh ïa ka kyrteng ka jong U Blei ruh, ki don ki bynta kiba ïatyngkhuh lang ka kyrteng jong U Blei bad ka kyrteng jong U Jisu. Te nga ruh nga ïoh ïa kane ka kyrteng jong U Jisu, uba long u riewsaid, kaba phi lah ban shem na ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, kane ka lynnong kaba 2, kane ka dkhot kaba nyngkong, ka ïathuh ba U Jisu u long u riewsaid. Te ka ong, kumno ko ki khun hep jong nga, nga thoh ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba phin ym leh pop. Te lada uno uno ruh u leh pop, ngi don keiñ u riewsaid bad U Kpa, U Jisu Khrist u bahok. Amen. Te kumno nga la ïoh ïa kane ka kyrteng? Ha kawei ka sngi nga la ïohi paw, ha kata ka jingïohi paw nga la ïohi ba nga leit tong um. Te nga leit bad i paralok i jong nga. Te haba nga leit bad i paralok i jong nga, nga kit u khiew ba heh bha. Te hynrei nga sting bha, ngam shym la khia wat tang khyndiat ruh. Katba ita i paralok jong nga pat i kit tang i khiew swai. Khiew swai ba shait kit um ma ngi ba rit bha. I khia bha, i ong ïa nga, ni kat kata ka jingkhia ngam lah ban kit. Te nga ong to ngin ïa kit kylliang noh. Te mar syn kylliang i sting bha uta u khiew jong nga. Nga pat nga kit uta u khiew jong i, ani ka jingkhia ka bym lah shuh ban batai kata ka jingkhia jong uta u khiew jong ita i kong. Te ma i i la wan buh sha ïing ïa uta u khiew jong nga, nga pat dang poi hangne hapoh skul Katholik. Ha mar syn poi hangte dei kut u star. Hoit lut ta ka um baroh hoit. Ka la hoit kata ka um. Te nga la khuslai, nga ong ani pa. Kitu ki briew te, itu i kong te i la pynpoi ïa ka um jong nga sha ïing. Te nga te nga la pynhoit hangne. Te la long kumno kumno ruh nga hap leit tong um beit na ka bynta ka jong i, te nga shim ïa u star, nga teh bha haduh ban da skhem bad nga leit tong biang ïa kata ka um. Te nga la kyndit bad nga ruh nga la kylli na U Blei, ka mut aïu Trai kane? Te U Trai ruh u la ïathuh ïa nga, u ong ba pha don ka jingkit kaba khraw kaba khia, hynrei namar ba pha shu aiti lut ha nga pha sting bha. Pham khia. Hynrei ki don pat ki briew kiba i jingkit iba rit ba rit, ym tip briew shuh. Ym lah shuh wat tang ban ïaid sha khmat ruh namar kata ka jingtynjuh ba kim lah ban kit. Amen. Te kam dei ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba ha i jingtynjuh iba rit ba rit ba ngin sngewkhia, ba ngin ym lah shuh ba ngin ïaid sha khmat. Hynrei to ngin shu aiti ïa kata ka jingkit ka jong ngi ha U Blei, ba U Blei un kit ïa kata ba phin ym sngewthuh ruh ba kata ka jingkit ka long kaba khia. Amen. Kato kaba nga la ïa kylliang ka mut haba la sting ïa lade ngi donkam ruh ban ïa kit ïa bah ïa ka jingkhia jong kiwei. Amen. Te kato kaba nga la kit ïa uto u khiew jong itu i kong, ka mut nga la ïarap ban duwai na ka bynta ka jong i. Kato kaba la dkut uto u star u la dkut, ka um ka la hoit. Ka mut kumno, ka mut ba phi ïohi ïa U Jisu jong ngi u long U Blei. 100 na kaba 100 u lah hi ban bah hi ïa ka diengphna. Amen. Hynrei ban pyni ïa ka jingïatreilang hapdeng u briew bad U Blei, phi ïohi ba uto u Simon Nongkhirini u ïarap ban kit ïa kato ka diengphna. Amen. Te ka mut katba ngan long ka nongïasaid ka ban ïasaid na ka bynta ki nongpop ne na ka bynta ki pang kiba shitom. Ka mut kumba ka khoh bad u star ki don ka jingïadei kaba jan, nga hap ban don ka jingïadei kaba jan bad U Blei te nga lah kein ban ïasaid na ka bynta jong phi. Amen. Namar lada U Jisu um don ha ka dohnud ka jong nga, kaba eh ïa nga ba ngan ïasaid na ka bynta kiwei, namar ym dei shuh ma nga ba ïasaid, dei U Blei uba don hapoh jong nga uba ïasaid na ka bynta ka jong phi. Namar da ka doh la jong te sngewthait. Tang ïa ki la jong hi nga lah ban pynlut ka por, pynlut ka bor ba ngan shah jingit, hynrei na ka bynta kiwei ngan ym lah. Hynrei lada nga don ka jingïadei kaba jan bad U Jisu, U Jisu u don ha ka dohnud ka jong nga, ka mut ka long kaba suk ïa nga ba ngan ïasaid na ka bynta kiwei. Te namar ba lada ngin shu bah lyndet ïa ka khoh, ngi lah ban kit ïa jingkit iba kham sting. Hynrei haba don bad u star ka kham suk, ngi kham poi kloi ruh. Te namar kata ngi hap ban don ka jingïadei kaba jan katba ngin long ki nongïasaid, bad u la ai ïa nga ïa kane ka kyrteng ba pynlong ka nongïasaid kaba ha khmat duh. Te nga la ïoh ïa kane ka kyrteng naduh u 2013. Amen. Naduh u 2013 u la ai kane bad nga ju sngewtynnat ruh ba ngan duwai, ba ngan ju ïasaid na kawei ka por sha kawei ka por. U Blei u la ai bor ba hap ban shah jingit ruh. Ngam ju thngan, ngam ju soh gastrik, ngam ju lei lei, namar balei? Ba U Blei hi u la bynta ïa nga, u la ai kane ka bor, ka iktiar, namar da lade hi ngin ym lah. Ngam pynksan ïa lade, hynrei nga ainguh ïa U Blei uba ai ïa nga ïa kane ka bor ba lada nga shah jingit man la ka sngi ruh ka mut kam lei lei. Hynrei kiba bun ki ong lada shah tang shisien shi taïew ruh nga la ïoh gastrik. Te kata U Blei u khlem shym ai bor. Hynrei ki lah ha kawei pat ka bynta. Te hynrei nga ong ïa phi, don kiba ïoh ïa kane ka kyrteng, don ruh kibym ïoh, hynrei lada phim ïoh ruh, phi dei ban long kiba kita ki nongïasaid, kiban ïasaid na ka bynta ki mynsiem kiba kordor, hynrei katba phin ïasaid phi hap ban don ka jingïadei kaba jan bad U Jisu, amen. Lada phim don ka jingïadei kaba jan bad U Jisu, phin ym lah ban ïasaid da lei lei ruh em. Te kane kawei pat nga ïoh u Mohkhiew Banep. Te ngan pynïasyriem da ei kata ka ktien, namar kumba nga la ong ïa phi ba nga te ngam don ha ka ktien ka jong U Blei. Te nga la pynïasyriem noh da ka waitlam kaba ar liang syrti, amen. Ba kata ngi lah ban shem na u Hebru ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im, bad kaba don bor, bad kaba nep ban ïa kano kano ka waitlam kaba ar liang syrti, bad kaba pei haduh ba pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khlem shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ka jingmut bad ïa ka jingthmu ka dohnud. Amen. Te kane ka kyrteng nga la ïoh kumno? Katba uwei u briew jong U Blei u dang duwai, u ong ïa nga, nga ïohi ba u Mohkhiew Banep u don ha ka kti ka jong phi, bad kata ka lyngkha ka bym lah shuh ban ïohi ban kot da kane ka khmat, namar ka long kata ka lyngkha kaba heh bha. Te nga la pyrkhat ka dei ka YouTube tharai. Namar ba kata ka lyngkha kaba heh, te nga pyrkhat ka dei ka YouTube. Te ngam tip ïa kata kan kut tang ka YouTube ne. Kumba kiba bun ki shakri ki jong U Blei ki ïathuh lypa ïa kane ka ministry ba kan ym sah tang kumne, kan nang ïar haduh ba ngan ym lah shuh ban trei tang marwei, kin bun kiban wan ban ïarap ha kane ka ministry. Te kata u tip U Blei, tang ba nga ngeit ïa ka jingroi te kan roi beit, tang ba u la ïathuh ba nga don une u Mohkhiew uba nep. Te nga la shim ïa une u Mohkhiew kum kata ka ktien ka jong U Blei kaba don bor. Haba ong kaba don bor, ka mut kumba la ong ba kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei kan ym mih khlem ka bor. Amen. Shisien ba la kren kan long beit. Bad la ong ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka waitlam, ka waitlam ar liang syrti kaba nep. Ka mut kumno? Kane ka ong bad kaba pei haduh kaba pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khlem shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ka jingmut bad ïa ka jingthmu ka dohnud. Nga sngewthuh ba lada ngi baroh ngi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nep, namar ngi sngewthuh mynta lada ka tari kam nep, lada la kum ot ïa phi na kti, phin ym pang. Haba khlem pang, ym don jingpatiaw. ka kum ot ka pang phi ïohsngew. Te haba phi ïohsngew ka mut lada phi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nep kumba U Blei u la ai ha nga ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nep, ka mut kan ktah shi ktah ïa ka mynsiem ka jong phi, phin ïohsngew. Namar lada la ot eh ïohsngew ne em kato ka jingpang. Te lada ka ktien ka jong U Blei kaba don bor ka don ha phi, ka don ha nga, ka mut ba kan ktah shi ktah phin ïohsngew. Amen. Namar ba ka nep te, wei ba la nep te la ot, wei ba la ot te la ïohsngew. Te hynrei lada ngi shu kren pat da kata ka ktien la jong ka long kaba luid, ka mut phi lah ban ïohsngew nangne, phi lah ban pynmih nangne, bad phin klet noh tang katno. Amen. Hynrei lada ka ktien jong U Blei kaba nep ka don ha ka shyntur ka jong phi, ka mut kan ïai ktah, kan ïai ktah, kan ïai ktik, kan ïai ktik, ka ong kumno, ka ong kan ktah, kan bishar ïa ka jingmut, ïa ka jingthmu ka don, ka mut phin pyrkhat te, kaei kato ka briew ka kren, kaei uto u shakri u kren, kata te ka dei beit ïa nga, ka don ka jingsngew, hynrei teng teng ym ïohsngew namar ba luid. Te kam dei ïa ngi, haba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin kren da ka bor ka jong ngi, namar ka bor ka jong ngi kan ym lah ban leh ei ei ruh em. Te nga ainguh ïa U Trai ba u ai nga ïa une u mawkhiew uba nep bad kata ka lyngkha ruh kaba heh, tang ba nga lah ban trei la ka heh sa katta katta ruh, amen. Bad u ai nga ïa kane te u dang shu ai mynta ha kane ka taïew, u ai nga ïa ki kjat kiba kloi ïa ka gospel. Amen. U ai nga ïa kane, nga la ïohi ïa ita i ïing jong nga iba rit bha, kaba rit ka kren ïa ka jingsngewrit, tangba kaba khuid bha. Ym dei tangba ka khuid, ka don ka rai ruh ar tylli kiba khuid bha, kiba heh ba heh, te da ka rai te ka dei beit ban shet jingshet, ka mut ka dei beit ba nga pynkhreh ïa ka khubor, phi sngew ba nga pynkhreh ïa ka khubor, ka mut kumba ngi pynkhreh ïa ka jingbam ban shet, te ka mut ngi hap ban shet ha ka rai, te ngi pynkhreh ïa ka ktien ka jong U Blei, te ka don ar tylli, ka mut ka kren ïa ka jingpynskhem lehse, lane ïa ka jingshet bha ruh, ba nga leh bha namar kata ka don haduh ar tylli. Bad nga ïohi ka juti jong nga, nga khlem pat phong ha kata ka por, te nga leit phong noh hi ka biang beit sbiak. Te ki don ki khyndew, kein ki khyndew ba long kum kitu ki shyiap mylliem. Te nga la pyrkhat, nga ong, nga la leh pop aïu kein ba une u shyiap u don ha kane ka juti ka jong nga, ynda nga la kyndit nangta, hynrei ka khuid pat kata ka juti. Te ka pyni ka juti kaba smat te long ka don em kitu ki khyndew, tang ym dei pat ki khyndew kiba jaboh, ki khyndew kiba long ki khuid bha, ki shyiap um, te phi ïohi ki shyiap um tu, shyiap mylliem tu khuid namar u dang shu mih napoh khyndew ba sait khuid te mo, da u bit ruh um ktieh te u long khuid kumto. Te U Trai u ong ïa nga ba pha long kata ka, ngin ïa peit shuwa ïa kane ka dkhot Baibl, Isaïah 52:7. A katno ba itynnad halor ki lum, long ki kjat jong uta uba ïathuhkhana babha, uba pynbna ïa ka jingsuk, uba ïathuhkhana ïa ka jingbha, uba pynbna ïa ka jingpynim, uba ong, ha ka Seion U Blei jong pha u synshar. Amen. Te haba nga la ïohi kumta, U Blei u la ong ïa nga ba ki kjat jong pha ki long kita kiba kloi ïa ka gospel, ba kata ka long kaba shisha. Haba nga ïoh ban shong kali mynta ka sngi, nga leit shatei shaba ïap briew, te nga shu reserve ka kali. Te nga ïoh ban ïalap beit ito, ngam ju pynsap ei, nga ïalap beit. Nga kylli beit, phi ju pule Baibl ne em, phi ju duwai ne em, shuwa ban mih na ïing ka kali. Nga wad ki dak ki lynti kumno ban ïoh ban ai U Jisu sha ka jingim ka jong ki. Ngam ju sngap, lada nga leit sha Jaintia shaei shaei ruh. Te da nga poi hangto hapoh jaka ba ïap briew ruh. Te namar ba ngam don paralok, nga la ïoh shong ha ka kamra shongkai, ba nga la ïoh ban shong bad ki briew kiba dei na ka balang ba heh. Te kiba wat haba ki ïeng pulpit ruh kiba dang bam hi ki jingbam kiei kiei, hynrei nga ïoh ban ïakren shibun kiei kiei baroh khoit, nga ïoh ban kren, nga sngewthuh, nga ïoh ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Ynda la dep nangto ruh ngi ïa leit shapoh Leit Umtep, ïa leit da ka bus, nga ïoh shong bad ita iwei i kong iba bam khoini, ba sma bha ta khoini ruh. Ita ruh nga la ïoh ban ïalap hata hapoh bus. Bad ynda nga wan phai ruh nga hap reserve biang da ka kali saw namar bym don kali shatei. Te ïa ita ruh nga la ïoh ban ïalap. Nga la kylli ita namar ba ngam pynpaw kyrteng, kam lei lei re, namar ka long ka jinghikai ruh. Te i la ïathuh ïa nga, oh, U Blei u la leh shibun ki kam bah ha ka jingim ka jong nga, te nga ruh Nga la ong te ai nguh ïa U Trai, te phi shu pule Baibl ne em? I ong ïa ka Baibl te nga shu ktah beit man ka miet kumto te nga leit thiah noh. Te nga ong phi shu ktah ïa ka ja phi kdang ne em, phi shu pyrkhat ïa kata. Te i rkhie, i rkhie tang ba nga pat ngam rkhie re, nga leh serious beit, nga ong hato shu pyrkhat phi shu ktah. Shu ktah beit ïa ka ja. Te phi kdang ne phin ym kdang, i ong em phim kdang re. Tang ba nga ktah beit da ka jingngeit. Te long nga ïoh jingkyrkhu, ktah beit da ka jingngeit ïa tu ka ja, kdang ne em kdang. Kdang shaei. Teng teng ngi ngeit beit palat ba lada ngi shu buh ïa ka Baibl hapoh jingthiah ka la leh magic hi. Hynrei ka bym lah ban long, ngi hap ban pule ka. Teng teng ngi rah sha ïew sha hat ïa ka Baibl tang ba ngim pule. Lada phi rah phi dei ban pule, lada phim pule ka long thik kumba phi rah tiffin phi wanrah kylla sha ïing. Te ka mut phin ym kdang da lei lei ruh em, amen. Te hadien nangta pat ong ani nga ai nguh ïa U Blei, mynta ka sngi te nga ïoh shong kali bad phi, nga la sngewthuh, hynrei lada ki snem nga shu leh beit kumta, nga shu ktah beit, ka mut nga la thiah. Hynrei mynta te nga la sngewthuh ba pleng nga hap ban pule ka ktien ka jong U Blei. Te kumta nga long la kloi ïa ka gospel, la ka long nangne nga kloi ba ngan kren, bad la ka long ha ïew ha hat, la ka long ha hospital, la ka long hangno hangno. Sha beh ruh tang ba ym lei lei re. Ki beh ruh ki briew haba nga leit ban tyrwa ïa U Jisu, haba nga ong long ban duwai ïa phi, te ki bun kiba kyntait, hynrei haba nga long la kloi pat na ka bynta ka jong U Trai, U Trai u pyndap ïa nga da ka jingkmen, amen. Te kam dei tang ïa nga marwei ba ngan long kata kaba la kloi ïa ka gospel, hynrei baroh ngi dei ban long kiba la kloi. Lada phi la kloi, ngan ïathuh ïa phi, U Blei ha kawei ka sngi un sa pynïeng kumba pynïeng ïa nga, namar mynshuwa ngam ju mutdur hi re ba ngan ïeng kumne, hynrei nga ju shaw artat, nga ïalap artat, nga ai shaw ai momo ïa ki briew, nga ïalap artat, nga leit ha ïew hano hangno, nga shu ïalap beit kumto ba nga khlem poi pyrkhat ba U Blei u pyndonkam ïa nga. Hynrei U Blei u peit ïa ngi, ngi trei kumno. Lada ngi trei, un rah ïa phi na ka bym long ei ei sha kaban sa long ei ei, amen. Namar kata to ngin long kiba la kloi ïa ka gospel, wat nym buhrieh ïa ka ha ka dohnud ka jong phi, amen. Bad nga la ïoh pat sa ïa kane kawei ka kyrteng. Kaba biang thew. Ngin ïa peit Daniel ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 27. Katkum ka jingai ka jong U Blei, ïa kata ngan kren. 5:27. Ngin ïa peit ïa une u syiem Belshassar, U Blei u ong kumno. Kane ka ong, Tekel, la thew ïa me ha ka tarajur bad la shem ba me duna. Amen. Te kane ka kyrteng nga khlem ïoh da lade, hynrei u don uwei u shakri jong U Blei uba arsien u ïohi ïa kajuh. U ong ïa nga, katba nga dang duwai ïa phi nga ïohi ba ka tarajur jong phi ka biang thew. Te kata ym dei ba ïohi ma nga, nga ïohi ma nga te nga lah ban pynksan ïa lade. Te hynrei ngan ïathuh ïa ka kyrteng kaba U Blei u ai ïa nga. Te sa shisien u ïohi biang, ka mut ban pynskhem. U ïohi biang ujuh hi u briew, u ong, nga ïohi ba ka tarajur jong phi ka biang thew. Te lada phi kwah ba phin long kiba biang thew, nga ju hikai barabor, wat ju thok. I jingthok iba rit iba rit kiar na kata, te ka mut phin sa long kiba biang thew. Amen. Namar ki briew kiba biang thew ha ïew, ki dei tang kiba hok hi ka dohnud. Namar kiba bun ki kwah beit ban ïa bam sap. Kin ïa thew duna beit, hooid kin lah ban shim duna ka dor, tang ba kin ïa thew thok beit. Te namar kata, wat ju long kiba thew thok, bad haba phi kren ruh kren tang ïa ka jingshisha. Bad sa kawei pat ka dei ba ngam ju thew ïa ka jingduna jong kiwei. Haba ki pan map na nga, nga kloi ba ngan map noh ïa ki, ngam ju thew. Amen. Lada ngim lah ban map ïa kita kiba leh sniew ïa ngi, lada ki pan map naduh ka mynsiem, ma ngi kiba don Mynsiem Blei ngi tip beit. Phi pan map arsap ne phi pan map naduh ka dohnud ne, wat ïa buhrieh ïa ki briew jong U Blei. Phi ïaroh arsap ne, phi pan map arsap ne, phi pan map naduh ka dohnud ne, ka paw hi, U Blei u pynpaw hi ka jingshisha. Namar kata lada phi la pan map hi naduh ka dohnud, ngi ruh ngi dei ban map. Bad wat haba khlem pat pan map ruh ngi la dei ban map beit hi. Tang ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngim pat pyllait, phin ym lait. Te hynrei nga long la kloi ba ngan map ïa kita kiba leh sniew ïa nga. Namar kata ki briew da ki pynïap ïa nga, da nga im biang nangto ruh nga lah hi ban map. Ngam ong ba ngam lah ban map namar ba ngam ju thew ïa ka jingduna jong kiwei, namar balei nga sngewthuh ïa lade ruh nga dang duna. Te wei ba nga dang duna hi ba nga dang dei tang ka briew, te kumno ngan thew ïa ka jingduna jong kiwei, amen. Khamtam haba ngi la wan ban pan map naduh ka mynsiem. Te ngi ïathuhkhana ïa kane kawei ka jingïathuhkhana bad ai ba kane ka jingïathuhkhana kan long ka jingkyrkhu ïa phi ba kane ka jingïathuhkhana kan long kaba phin lah ban ïaid lynti ha ka jingim ka jong phi ba phin ym thok phin ym shukor. Don kawei ka shnong kaba jynjar um bha ha kata ka shnong. Te ka jingjynjar um ha kata ka shnong, u don uwei u riewspah uba ju shong dukan bad u ju thied ïa ka um ha ka dor kaba tad na kawei pat ka shnong bad u ju supply kein ha kata ka shnong kaba kyrduh um bha. Te la don uwei u tymmen uba stad uba tip hangno jaka ba don um bad hangno jaka bym don um. Te u la ong ïa uta ba la isynei ïa ka shnong ka thaw ba ki hap ban shu thied ïa ka um 4 tyngka shi khiew. Lada dei kiba ïoh, ka mut kiba la thied ar pateng, lada ba thied shi pateng ka mut 2 tyngka shi khiew. Te uta pat u la ong ïa ngin ïa leit peit tang ba ïalam tang uta hi uta uba shong dukan bad uta uba tip ïa kata ka jaka ba don um. Te la leit sha kata ka jaka tang arngut te u la batai. La dep ïa kut ha khmat ki briew ba lada ym don um ka mut ka jingpynshitom ïa uta ban ym ai um shuh, ban ym ai um hi ban dih ïa uta u tymmen. U ruh u ong nga mynjur ïa kata bad u la kdew ïa kata ka jaka ban tih hangne hynrei u pat u la phah tih kum hangtai te khlem mih um. Te haba khlem mih um leh kumno? La ïa tih, la ïa tih, la ïa tih te la ai ka jingpynsaja ba ym don mano mano ban ai um ïa uta u briew. Te ha kawei ka sngi u don uwei u briew uba dei ban wan lynti na kata ka jaka ba un wan donkam sha kata ka shnong. Te u la lap ïa ka jingkyrduh um jong kata ka shnong bad u la pan um tang shi klat ruh ki briew kim lah re ban ai um ïa u namar ba ki shu thied. Te wat la katta ruh ki don hi katto katne ki briew kiba la shu ai khyndiat. Te la ong ba me dei ban thied, te la kynduh ïa uta u nongdie um, te u la thied 4 tyngka tang ha ita i jarkin iba rit. Te hadien nangta pat u la ïohsngew nangta na ba ïaid lynti, u la ïohsngew ïa uta u briew ba pan ba ong ai um, ai um. Te u la leit ban ai um. Ha kata ka por la wan uwei u briew, kumno me, mano ba ai jingbit ïa me ban ai um ïa une u briew? Te la ong ba ym long ban ai um ïa une u briew, la ïathuhkhana ïa kita kiei kiei baroh khoit ba hadien ynda la ïathuhkhana kumta uta u briew ruh u la wan poi hangta bad u la byrngem balei ba me ai um ïa une. Une u ong ba phi ka shnong ka thaw phi la ïaleh beit, une u briew u dei uba lah ban long jingkyrkhu, ba lah ban long jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw, hynrei la shah shet shukor ïa phin sia. Te u la ong uta u briew, te nga hi ngan tih, to ong ma me ïa nga hangno kata ka jaka kaba don. Te uta u la byrngem uta u briew, uta u riewspah u la byrngem, hynrei u ong nga kloi ban shim ïa kata ka saja lada kam mih kata ka um. Te u la ong hangne ka don kata ka jaka bad u la ong 40 feet phin sa lap um, hynrei tang 20 feet la ïoh um na kata ka jaka. Bad la ai kata ka jingsaja ïa une pat u nongshong dukan, une uba la thok, une uba shukor, da kaba um lah shuh mano mano ban die um ïa u ba un die shawei. Bad kita ki nongshong shnong ruh um shah shuh ban thied jingthied na u. Te kane ka jinghikai ka long ba bun sien ki briew tang ban ïoh nong ïa lade, ban shukor ïa ka shnong ka thaw ruh um salia, ban shukor ïa kiba ha ïing kiba ha sem ruh um salia, ban shukor ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ruh um salia. Ngi la lap hi ïa kane ba bun ki shukor noh tang na bynta ka pisa, amen. Te kiba bun bha kiba tang na bynta 10 tyngka, na bynta 50 tyngka ki ju shukor noh. Namar kata kim shym la biang thaw ha khmat jong U Blei. Amen. Namar kata to long phi kiba biang thaw ba na ka bynta ka jingïoh nong ïa lade kaba tang shipor, wat nym long kita kiba shet shukor, namar lada phi long kumta ha kawei ka sngi phi hap ban mad ïa kata ka jingjynjar kumba uto u riewspah u mad ïa ka jingjynjar na ka jingriewspah sha ka jingduk, namar ym don shuh mano mano ba lah ban ïatrei bad u, ban die ruh um lah, ban thied ruh um lah. Amen. Te u la shu ïap ha ka jingjynjar ha kata ka rukom. Te namar kata ki briew kiba thok kiba shukor, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ym don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Amen. Te ki briew ki pyrkhat tang ki pop kiba rit ban ïaleit dujok, hynrei ka pop ba heh ba heh ban ban ïa poi dujok, ki pop barit barit te ym lei lei. Hynrei nga ong ïa phi, lada phi kwah ban long ki briew kiba biang thew, ha i barit shuwa phi dei ban long kiba lah ban shaniah. Lada U Blei um lah ban shaniah ïa phi ha i barit, kumno U Blei un buh ïa phi ha kata kaba khraw? Amen. Na i barit U Blei un shaniah ïa phi. Kane ka kyrteng kaba U Blei u la ai pat ïa nga sa kane kawei. Ka long kumba bun sien haba ngi la buh kyrteng ki khun ki jong ngi, te hynrei kam shym long. Hangne nga fail khyndiat ha kane ka kyrteng. Balei nga fail ngan ïathuh ïa phi. Hynrei jait ba U Blei u la ai nga ïa kane ka kyrteng kan sa poi ka por kaba ngan ym fail, ngan sa pass hi. Kaba kmen. Ngin ïa peit Galatia 5:22. Kawei na u soh jong u Mynsiem ka dei ka jingkmen. Te hynrei tyngkhat ka jingkmen ka ju leit noh na nga. Ngam shym ïoh ba ngan leh kmen. Te hynrei nga ngeit ha kawei ka sngi ngan sa kmen. Balei nga sngewsih? Namar ba ka wan ka jingpyrkhat ha nga. Ka don ka por kaba nga sngewsih, ka don ka por kaba nga leit shong marwei ban ïam marwei. Wat haba U Blei u la pyni ïa nga shibun kiei kiei kiba ngam lah shuh ban batai naduh 2013. U Blei u la pyni shibun bah ki jingpynpaw. Hynrei ka don ka por kaba ngam lah ban kmen. Nga la pyrkhat ha kawei ka sngi shaphang ka jingmutlop ka jong ki briew ha kane ka pyrthei. Nga la pyrkhat shaphang ka jingarsap ka jong ki briew. Nga la pyrkhat ïa kane ba nga la ong, Trai, ki briew ki pynleh pop ïa nga, hynrei kim treh ban kit ïa ka pop ka jong nga. Ki briew ki pynleh pop ïa nga, ki tan ïa nga ba ngan hiar kyrdan, ba ngan hiar syndon kham shapoh thliew. Hynrei lada nga ong, phi kloi ban kit ïa kata ka pop ka jong nga. Hynrei ki ong, em, balei ngan shu kit ïa ka pop ka jong phi, tang ka pop la jong ngam lah ban kit. Lada phim lah ban kit ïa ka pop ka jong kiwei, kynmaw bha ïa kane kawei. Wat nym long kiba pynleh pop pat ïa kiwei. Wat nym pynleh pop ïa kiwei, namar kam long kaba dei ïa phi ba phin pynleh pop ïa kiwei lada phim treh ban kit ïa kata ka pop. Hynrei U Jisu u ong ïa nga kumno kane ka jubab kaba ai jingkyrmen ïa nga. U ong, wa, balei pha sngew khuslai ïa kata? Pham shym la kynmaw ha ka por kaba nga kiew halor ka diengphna, haba kito ki kynthei ki la ïam, ki la ïalympat na bynta U Jisu. Ki la ïasngewsih na bynta U Jisu, hynrei U Jisu u ong kumno? U Jisu u ong kumne, u ong, wat nym ïam na bynta jong nga, hynrei ïam na bynta ki pop ki jong pha. Te balei pha pat pha leh pop na bynta kita kiwei, pha sngewsih na bynta kiwei, namar uwei na ki soh jong u Mynsiem dei ka jingkmen, hynrei pha la pynduh noh ïa kata ka jingkmen tang na bynta kiwei. Lada kita kiba kwah ban pynleh pop ïa pha, ki mat leh ma ki, ki mat kit hi ma ki ïa kata ka pop. Balei pha pha donkam ban kit ïa kata ka pop? Pham donkam ban kit ïa kane ka pop. Hynrei tang lada pha leh pop pha donkam ban sngewsih. Kumba nga ong ïa kito ki kynthei kiba don ha kjat ka diengphna ka jong U Jisu, U Jisu u ong kumno, u ong ïam na bynta ki pop la jong, namar U Trai u ong pha dei ban ïam tang lada pha leh pop. Bad kata ka dei ka jingshisha, nga ainguh pat ïa U Trai ba lada nga leh pop tang hapoh shiteng kynta ruh ngam tip briew shuh, nga hap ban pan map, ngam ju lehraiñ ruh ban pan map. Kata te ki nongsakhi ruh ki bun hi ïa kata, kiba la ithuh bha ïa nga naduh ba nga la pdiang ïa U Trai. Te nga la pan bor na U Trai ba ngan long kaba kmen, ba ngan ym sngew khuslai na ka bynta kita kiba kwah ban pynleh pop ïa nga. Te hynrei nga dei ban kmen beit namar ka bainong ki hap kit hi ma ki, nga ngam donkam ban kit ïa kata ka bainong. La ki treh ne kim treh ne ban kit ïa kata ka pop, hynrei shisien ba phi pynleh pop phi hap ban kit ïa kata ka pop. Kam dei ïa ngi ba ngin kit ma ngi. Ngan ïathuhkhana ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba ïadei halor kata ka bynta. Ngam kwah ban ïathuhkhana ïa kane ka jingïathuhkhana, tangba ngan ïathuh. Kane ka jingïathuhkhana ka dei kaba jia shisha. Kam dei da ka story kaba nga ju ïathuh barabor, ki don ki story kai kumto, kiban long tang ban long jingkyrkhu, hynrei kane ka dei kaba jia shisha. U don uwei u briew uba ïeit palat ïa ka lok bad ïa ki khun. U ju im da kaba leit tuh. U ju sngewtynnat beit ban leit tuh. Da u la ïoh ban tuh shibun, kumno lai bnai u shu thiah beit ha ïing, um donkam shuh ban leit jingleit bad kumta ka jingim ka jong u u shu tuh beit lada ki briew ki pyneh u pynïap ïa ki briew. Te ka la don kawei ka por kaba u la kwah ban tuh biang namar ba um don ei ei shuh, u la leit ban ap ha kawei ka jaka ba la wan kita ki briew lai ngut kiba dang shu dep ïathoh, ba dang rah ïa ki ksiar ki ksah ki jong ki, hynrei u la pan bad ki la pyneh bad u la pynïap noh ïa uwei na pdeng jong ki. Hadien kata kita kiwei ki la ai noh namar ba ki la sheptieng. Bad ha kata ka por u Mynsiem U Blei u wan ban kren ïa u. U Blei jong ngi u, haba u ïohi hi ïa ka dohnud ka jong u briew ba u briew u lah hi ban kylla kaba mut, wat haba u dang long uba pop ruh u kren kumba u kren ïa u Paul, amen. Ngim lah ban buh pud ba U Blei u kren tang ïa uba hok, ïa uba pop ruh u kren. Namar ïa u Paul apostol u kren haba u dang leh pop, amen. Bad u la wan u Mynsiem U Blei ban kren ïa uta u briew bad u la ong, hato me la leh kaba dei ba me la pynïap ïa uta u briew bad me la lute ruh na ka por sha ka por bad haduh mynta me la lute ïa kane ka spah ka phew. Te u la ong, nga la lute na ka bynta ka lok jong nga, namar ba nga ïeit palat ïa ka lok ka jong nga. Te namar ba nga ïeit palat ïa ka lok jong nga, ka khun jong nga. Te namar kata nga kwah, nga leh ïa kine kiei kiei na ka bynta ka lok jong nga bad ka la kwah bha ban ïoh ïa uta u locket ksiar ruh bad mynta la ïoh na kita ki briew kiba dang shu dep ïathoh. Te u la ong, to, khie leit mynta sha ïing sa wan ïathuh ïa nga. Khie leit, ong ïa ka lok, ong, namar ba kane ka pop nga leh na bynta jong pha, hato pha lah mo ban kit ïa kane ka pop na ka bynta jong nga? Namar ba nga khlem leh na bynta ïa lade ban pynbiang ïa pha. Da u la leit sha ïing u la ong, u la rah ïa uta u locket bad kata ka lok ka ong, katno nga ïeit ïa phi namar man ba nga dawa ei ei na phi, phi ai beit ïa nga. U la ai sa kata ka pisa ïa ki ksiar ki ksah. Te u lok u la ong, nga kwah ban kylli jingkylli kawei na pha. Te u ong, to kylli. Ka ong, to kylli. Bad u la ong, namar ba nga la leh ïa kine ki pop baroh khoit na bynta ka jong pha, pha kloi em ban leit ban kit ïa kine ki pop jong nga sha pha, ba phan leit dujok na ka bynta ka jong nga? Ka ong, ngam lah ban kit ïa kata ka pop jong me. Nga te ngan leit beit sha bneng, haba me hi me leit tuh te me wanrah da kaba tuh ne me wanrah da ka umsyep ne, kata nga te nga kmen beit ba ngan ym treh ban kit ïa ka pop jong me. Da lei lei ruh em, me leh pop ma me te me kit hi ma me. Te i khun ruh i ong, phi pa phi leh pop hi ma phi, ngi te ngim treh ban kit. Te ha kata ka por u la leit phai noh wut wut sha uta u Mynsiem jong U Blei. Te u la ong ba ka lok jong nga kam treh ban kit. Te haba nga pyrkhat ïa kane ka jingjia nga ïohi ïa lade. Nga ïohi ïa lade, nga ong balei ba ki briew ki kwah ïa nga ban pynleh pop, da nga ong ba to kit ma phi ïa kane ka pop, nga kloi ba ngan leh ïa kane ka pop, tang phi hap ban kit. Lada phim treh ban kit, phi don hok aïu ban pynleh ïa nga ïa kane ka pop? Lada phi kloi ban kit, nga kloi ban leh ïa kane ka pop, hynrei lada phim treh ban kit, phim don hok. Te uta u briew naduh kata ka sngi u la kylla kaba mut, namar kata ka duh ka jingkmen na ka jingim ka jong nga, tang na ba nga pyrkhat ïa kata ka bynta, hynrei haba U Trai u ong ïa nga, wat ju sngewsih na ka bynta ka pop jong kiwei, sngewsih na ka bynta ka pop jong lade, hynrei na ka bynta kiwei ka dei beit thik tang ba phan duwai na ka bynta ka jong ki. Amen. Te ngin ïa peit pat sa kane kawei ka kyrteng kaba la kyntang bad ka nongïathuhlypa. Ngin ïa peit na u Jeremiah 1:5. Haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh nga la ithuh ïa me. Haba mem pat mih na ka kpoh nga la pynkyntang ïa me. Nga la thung ïa me ban pynlong u nongïathuhlypa ïa ka jaitbynriew. Te tang ba ngam dei ka nongïathuhlypa kaba paw haduh katta katta, namar nga dei ka nongai ka ktien ka jong U Blei, nga dei ka nongtei ki longïing ki longsem, kita ki dei kiba kham treikam bha ha nga. Te ïa kaban sa wan te ngam tip, tang ba ki nongsakhi ki don, haba U Blei u ïathuhlypa lyngba jong nga, bad ki jia dang mynha kane nga dang dep ïohi kawei ka longïing bad ka la long shisha. Bad kiei kiei kiba nga ïohi ïa lade ba nga long kumne ruh U Blei u la dep pyni lypa. Bad u la dep ïathuhlypa shibun kiei kiei, hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ngi namar ngi dang dei tang ki briew, teng teng ka jingïathuhlypa jong ngi kam urlong ruh. Balei? Ban test. Mar syn pdiang ma nga ïa U Trai, U Trai u la phah ïa nga ban ïathuhlypa bad ka jingïathuhlypa ka kham urlong. Ki briew kum to phuit kumba pha nongïathuhlypa, phuit kumba pha. Haduh katto ki briew ki leh ïa nga, hynrei phi Ngan ong ïa phi, ngan ai jinghikai ïa phi, ïoh ba poi ka por kaba U Blei u pynlong ïa phi ki nongïathuhlypa. Hynrei ka lah ruh ban ym pynurlong kumba long ïa u Jonah, ban test namar ba ngi long tang ki briew, hynrei kaei kaba nga kren kaba U Blei u rah syndon ïa nga ha kata ka por. Nga la ong, Trai, me te me tip bha ïa nga ba nga dei ka briew kaba ym ju thok. Te namar ba ngam ju thok te balei ngan lehraiñ? Me te me la dep kit halor ka diengphna ïa ka pop ka jong nga, me la shah lut ïa ka jinglehraiñ, balei nga ngan lehraiñ haba nga khlem thok? Da jia ruh ngan ïaroh ïa me, da ym jia ruh ngan ïaroh ïa me. Bad ha kata ka por nga nang pule Baibl kham bun, nga nang rwai kham bun, nga nang duwai kham bun. Bad jingïaseng ruh ngam ju pep, bad dei hangta ba U Blei u kyntiew syndon ïa nga. Amen. Hynrei ki don ki briew kiba sngew lehraiñ lada U Blei u ong ïathuhlypa khlem jia, ki sngew lehraiñ, nga khlem raiñ ïathuh ïa phi. Nga khlem lehraiñ. Bad phi tip, ki don kiba ong nongïathuhlypa ba lamler, hynrei nga la ong ïa ita i briew, lada ka sienjam jong nga nga la sdang da ka jingthok, nga tharai ba ngan ïeng kumne. Bad lada nga dang ïeng kumne da ka spah ka phew, lada ym dei da ka jingïalam ka jong U Trai, ngam tharai ki nongsakhi kiba bun bah kin sakhi ba nga dei ka briew jong U Blei. Amen. Ka bym lah ban long ba ka briew kaba thok, kaba shukor, ba ki briew jong U Blei kin ong ba don ka ktien ka jong U Blei ha ka shyntur ka jong phi, ka ktien ka jong U Blei kam ju mih khlem ka bor. Ka ktien ka jong U Blei kam lah ban thok. Da kaba burom map ïa nga lada don hangne ma phi ha jingshisha, nga ong ngan ym ïathuh tang ba kane ka long tang kum ka jinghikai ïa phi lang baroh, bad ba kan ym long ruh, kan long tang kum ka jinghikai, bad ym dei eh ba nga ïathuh kyrteng. Te don ki briew ki jong U Blei haba ki duwai ïa kawei ka briew, bad kata ka briew ka la ïathuh hi ïa nga ba, ani Kong Rial, haba u shakri jong U Blei u pynduwai ïa nga ha kata ka por hi, u ong don u ksuid ha phi, kata dang mynsiem U Trai. U don u ksuid ha phi. Phi tip lada don shisha u ksuid ha nga, lada nga dei kata ka nongïathuhlypa kaba lamler, balei u shakri jong U Trai un rieit ban kren ïa ka jingshisha ïa nga, ban ong ba don u ksuid ha phi? Nga lei nga test khnang ïa lade, phi tip, nga test. Nga shait leit phah duwai khnang ïa kito ki briew kiba ïohi. Balei nga ong ïoh ba nga bakla, nga hap ban test ïa lade ba ngan pynbeit, ngan kylla kumno, namar nga dei ka briew ba sheptieng bha ïa U Blei, nga shait pyrkhat. Tip, ïoh nga bakla kumno re kumno te, ïa ba ngan bakla te ngan ym lehraiñ, ngan leit khnang ha khmat jong ki, hynrei haba ngan leit, U Blei u pynpaw beit ba ka don ka ktien jong U Blei, ba ka ktien ka jong U Blei kam lah ban don ha ki briew kiba sakhi lamler da lei lei ruh em. Amen. Te nga kwah ban pynshai ïa phi ïa kane kawei. Lada phi kwah ban tip ïa ki nongïathuhlypa kiba shisha bad kiba lamler, ngan ong ïa phi, peit ïa u soh jong ki kein. Man la ka sngi jinglong jingim jong ki long kumno. Lada ki dei ki shakri jong U Blei, phi dei ban peit kein ka jinglong jingim jong ki long kumno. Lada ka jinglong jingim jong ki ka beit, lehse ki duna hangne hangtai, te ka mut phi lah ba phin ong ba dei nongïathuhlypa ba lamler. Hynrei lada ym don ka jingthok, ym don ka jingshukor, ym don ka jingkwah myntoi, ym don kaei kaei kaba sniew, kumno phi lah ban ong ba ka dei ka nongïathuhlypa ba lamler? Kata ka bym lah ban long, namar kata phi hap ban peit na ki soh. Ym dei re ba ka jingïathuhlypa ka urlong, lane ka jingïathuhlypa kam urlong. Ka mut phin ong kumta, lada U Blei u la ai kata ka kyrteng, ka mut long kum bun ki pastor kiba radbah, kiba ïathuhlypa, ki jia shibun, tang ba don pat ki bynta ki bym jia ruh. Balei? Namar ban test ïa ki, hato ki lehraiñ ne em. Tang kaba kren ma ngi kaban long beit, ka mut la sarong. Hynrei tang U Jisu jong ngi haba u la ïathuhlypa, baroh ka urlong. Hynrei teng teng ngi ïathuhlypa ma ngi, ka lah ban ym long ruh, hynrei phi hap ban peit kein ïa u soh, don ne ym don u soh jong u Mynsiem. Lada don u soh jong u Mynsiem, phim lah ban ong ba ki dei ki nongïathuhlypa kiba arsap. Phi tip, nga ju test bha, nga ju check ïa lade mynne kine ki sngi ruh, namar ba nga dei ka briew ka bym nang English, nga kwah bha ban nang English, nga la peit ïa kawei ka channel kaba hikai English. Te u Mynsiem U Trai ha kaba nyngkong u khlem pynrem re ïa nga, u ong, u leh leh re kane ka class te mo. Te nga ju peit, hynrei ha kawei ka sngi U Blei u wan ban maham ïa nga ba ym long, ba kane kam long kaba dei. Te nga ju test, nga ju tynjuh ïa lade. Namar balei? Nga lah ban bakla ruh. Namar kata nga ju test, nga ju tynjuh, bad U Blei ruh u ju wan ban pynpaw, namar ba jait ba ngi dang long tang ki briew, ngi lah hi ban duna hangne hangtai. Hynrei haba U Blei u pyni da kaba kloi, nga kloi ban kohnguh. Te namar kata, kita kiba don hajan ha syndah jong nga ki dei ban ithuh hi ïa nga ba nga dei ka briew kaba long kumno. Kum jong i nah ruh kata, la ïadei kam, la ïadei paralok, la ithuh. Namar balei? La ïadei te man ka sngi, man ka por, la ïakynduh. Ym lah ban len ïa kata. Te lait noh kiba sha jngai ki bym pat ïakynduh te ym lah ban ong ïa kata. Te kaba la kyntang. Te katba ngin long ki nongai ka ktien ka jong U Blei, katba ngin long ki nongrwai ki nongïaroh, ngi hap ban long kiba kyntang. Mano mano na pdeng jong phi kiba dang rit, phin sa poi ka por ba phin ïoh ban ïalam jingrwai ne phin tem ïa kaei kaei ka bym kyntang, khamtam ki jingbam kiba jakhlia, phi hap ban kiar. Namar haba phi ïeng ha ka jaka kaba kyntang, ngi ruh ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban long kita kiba la kyntang, ngi hap ban pynïapher ïa kaba kyntang na ka bym kyntang. Bad nga ainguh ïa U Trai ba ïa nga la pynkyntang lai sien. Kaba nyngkong ka jingpynkyntang, namar U Blei u leh hi kiei kiei kiba phylla. Nyngkong la pynkyntang da U Mynsiem U Blei haba nga dang pdiang nyngkong ïa u. Ba ar la pynkyntang da i pastor, na ba i pastor. Te kaba lai la pynkyntang da i evangelist. Te nga ainguh ïa U Trai ba lai sien la pynkyntang ïa nga sha ka kam ka jong U Trai. Te ngin ïa peit sa kane kawei kyrkhu. Ngin ïa peit Genesis 12 dkhot ba 3. Bad ngan kyrkhu ïa kita kiba kyrkhu ïa me, bad ngan tim ïa uta uba tim ïa me. Bad ïa kata ka jaitbynriew baroh ha ka pyrthei kin ïa long ba la kyrkhu ha me. Ïa kane nga la ïoh mynta 2013. Te nga la ïoh ïa kane mynta 2013. Nga dang sait jaiñ ha kata kawei ka shynniar. Te kita ki briew kiba don kham shathie sharum ki ïa tim, ki ïa tim, ki ïa tim ïa nga. Bad haba ki ïa tim ïa nga, u paip um long kumne, u paip um kor. U dkut kein, da dkut te kim ïa ïoh um shuh shito, da kim ïoh um ki wan peit shito shapoh ka jaka ba don ma nga. Da wan te ong la dkut hangne, ki ïa pyrshang ban ïa bteng te hynrei kim lah shuh ban bteng ïa uta u paip um. Te nga la kylli na U Trai, ka mut aïu U Trai kane? U Trai u ong kino kino ki briew kiba tim ïa pha ngan pyndkut syndon ïa ka jingkyrkhu na ki. Te ym dei ba nga nga tim ma nga, hynrei U Blei uba ïeng ha ka liang ka jong nga u ong kat kiba tim ïa pha ngan da pyndkut syndon ïa ka jingkyrkhu. Bad ki la ïa bteng da ka bor ïa uta u paip um, hynrei ym shym la lah shuh ban bteng ïa uta u paip um. Bad u ong ruh sa shisien ïa kane kajuh hi mynta 2020, 5 tarik, u ong ba ki kti jong pha ki dei ki kti jong ka jingkyrkhu, lada pha phin kyrkhu ngan da kyrkhu ïa ki. Bad don tang arngut ki nongtrei ki jong nga kiba nga ïoh ban kyrkhu shuwa ba kin mih na ka jaka kaba trei bad nga, namar ki la leh bha palat ïa nga ba nga ïohi ba U Blei u la kyrkhu shisha, ki la ïoh ïing la jong. Te nga ngam pat ïoh, hynrei ma ki ki la ïoh. Bad mynta ruh ki phla ki ong ainguh ïa U Trai naduh ba nga mih nangto nga la long briew, bad mynta U Blei u la ai ka kam ka jam kaba biang ïa kita ki briew kiba nga la ïoh ban kyrkhu ïa kita ki arngut. Bad dang don ruh katto katne ki briew. Namar kata ka ktien ka jong U Blei haba ka kren ka pyndep ruh. Kam ju kren kai lada ngi long kita ki briew kiba ïaineh. Amen. Te ngin ïa pynkut noh hangne. Ngin dang ïa bteng pat. Te kumba nga la ong ïa phi, kaei kaba u kren ïa nga mynne mynstep, u ong ïa kaei kaba ngan ai ïa pha kren, te nga kren. Te lada nga bakla hangne hangtai to U Blei un sympat ïa nga. Te hynrei lada nga kren ïa ka jingshisha, to U Blei un ïoh ban kyrkhu lang ïa ngi baroh. Ba lada ka dei ba ngi ba ngin pynbeit, ngin pynbeit, lada ka dei ïa ngi ba ngin ïoh jingkyrkhu, ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu, ngi dei ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. To ngin leit ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya, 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 haleluya. Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa U Blei Kpa jong Pa Blei. Namar me long Blei Kpa Blei, Kpa ba ïeit jong nga, ainguh ïa U Blei Kpa ba ïeit jong nga. Kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me, ka kyrteng ka jong me, Kpa ba ïeit jong nga. Shimti kine ki khun ki jong me baroh, Trai, ki la kyrkhu ïa ki, A Trai, ki la kyrteng ka bakhuid ka jong me, Kpa ba ïeit jong nga. Kine ki, A Trai,